Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Seng Longkmie jong ka shnong nongra haka khat pratari unai lur aja pusan kilami lang renti ban penlong yang jingelang balingkot ha office jong ka dorbar shnong ban perkhat ban yakran haka bede ba jingyap jong i habrit in saphira lingdo maunai hadian ka jingelang kilongkmie kilalet ban sngolam ban yakran bat ki bahyang hasam jong i habrit ban ai minsiam ya ka yeng ka sam jong u habrit ubarang don pding ka jingsha atoket ki pulin habayo ban yakran bat ikong philinda pingrup president Seng Longkmie bat ikong Asinla nong room secretary Seng Longkmie kilaong bakim pendam ya ke bor jong ka Hynrei kum kinong shong shnong kimna ban Pdiang ya ke kerwo balawan USP bakum kinong shong shnong ki balawat yi habrit kilingo balap yi habrit ha Jaka bagashnong kalawat ringkat ki bahaya kilaong bawat nakaliang ukpa darade ulalet banwat bun Sien ha Jaka balap ya ke met in saphira batwat ukparu Pdiang ya ke kerwo USP Nakaliang kini Longkmie kilapin pau bukumbe kran bat ke kemejung uhebred badang khatlai snam karta kalet hu balada une ukhna ubutut kajan kalade banjhe bat shimla bujli jan bat step flash ting min step uwan ying ringkat ke keme in saphira ban khot ya ke keme banet wat ringkat yi in saphira ni pun ka Seng Longkmie na po nong ra ni wan ban pen I ka jing sngolem ka jing sngo shngan ka jing sngo sen kham tam ka tu ka yeng ka baladep ja hakini ki sni ki baladep te ni kum ka Seng Longkmie ni sngo khia na mar ba ngir ni don le jong ki khun ki ti ni don kami ka jing shong shngan ya ka shnong ka thau te lamba ka jing ya mi lang renti ni ki Longkmie na ni le singin yo ya ka utau so ya ka bangin kwa bangin wan ra ka jing shong suk shong san ya ka shnong ka thau Nginom penrem ya kalau, nginom penrem ya ki police department ya kabaki rukila tray la ka jong ki kam, Hynrei tang kawai ni kum ki pajba ki nong shong shnong, ni ngim la ban Pdiang exactly ka statement ya ba ESP la ai te, namar ba ki bon kita ki statement ba ai me I kumangi ki nong shong shnong ba nila ya nila ya wat ha tu kasngi te kami hap kan no, kadai kami lada ong SP kumto ba hakani ka Jaka 4 poi pitharai ki riu rang ba kim thok ya ta ka tien ba kin ong ba 4 poi ha ka tu ka Jaka deki de ong ban ki khna samla ho o yi dangla ban ngai namar ba ki dang khlut ka snam re ba ong yi ta ki tien ba ni la ngom wat ki trai yeng ru ki pen shisha ya ka ta ba ki la let hang tu ha ka Jaka ha ka tu ka spot ni te kumno ken mangi na kaliang jongi ngin bun min siam ngin sok ban chu ye shong thya thai ni dai ki Longkmie sudah takadang ni sengau kia na benta kata ni mi syakman ni kwa ya ka jing bishar ka bahang bangin ban yo ano ya uta ubadan kti ban le kadai ka statement jo ikpahi jo insa lingdo maunai namar ma I ya ka statement I ai na ba Pdiang ya ka statement ba ESP jong ai Pdiang da lei namar ma I ong da ka khmat la jong ila leit banwat ha ka tu Jaka ila rung license sau Sien ila jengo I tu kan nalai eru Hynrei kam syam la don te kata kamet ki jong ita ikun jong I hang ta ke kata ken ka pen khi yang I ki Longkmie bengin wan mi syakmat bengin senrop lang bat ke yang kesem ke jong I te Bapli iong ba hakatukasngi according to the statement by ki police ki ai ba ong ba ula butut ula hap te la dei kumta na mar hakatu Jaka ka don ko suda ula di banji andai te ikmi pa di iong uklem ji uklem bujli jan and then plus hakapor prashiteng men step kmi jong I insa bat utu khna kiawan hayeng jong uhi banwan khot lang ya ka kmi jong u ya ka kmi jong tu khna ye leit wat lang kin baro shisni kajing kapat jongi te ba kinom sange kinom sange e kani hende kenang ya chakmat ke e ubade hi kani ka bale e kani ka kam de banyo kin kajing pin shitom don kami kata